Kani gede ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana. Kimat bakong san jong ka khubor. Le jingo ngulem ka kunun mi kmat na ka sarkar Meghalaya po ka jingelam Menteri rang ba Conrad ke sangma ye ki bahayi ngasem jong ki bela khala no ha ka jing syasiat ha ki pulut Assam hamukro. Dawa pan ma pat ba ka seng Kongres ye Menteri rang ba Conrad ke sangma bat pha hiar suki ye Menteri kampo yeng ka jela ba lak men remboi. Ujor ka Trinamool Congress da ka ejahar hakmat ka National Human Rights Commission. Bat rakhi ka seng khasi ya ka sengkut snem hapdeng ka jingle niam basongkun. Ki khubor ki babnya. Menteri rang ba ka Meghalaya Conrad ke sangma nem ka sngi ulay alam ya ka kunhun mi khmat na ka sarkar jela ka bakantup yo sembut Menteri rang ba Prestun Tensong Menteri ka tenat PHE ba Renekton Lingdo Tongkhar Menteri Ketenat Penroisar ubah Sengaw Balang Dahar, bat Menteri Ketenat Social Welfare ubah Kermen Shela, banlet ye kendu ye kibahi yang sem jong kibri bila du'e la kejing ha kejingja syasiat ha kesenang mukro. Ha kejinglet jungo jong ni kekenhun mi kemat na sarkar jela, Menteri rang ba ulai kendu ye kibahi yang sem kiba jantam jong kibala klat ha ka tegi jingja bad ula IT ya ka check ka balong ka jingerap pisa na kaliang ka sarkar halor ka jingdu no ya laki bahayeng ka balong marsan lak tengka bad ula paru ya ka jing sulem na kaliang kipa nong song ka jelahi berak kowe bad na kaliang ka sarkar ha kalenti ban poi sa kayeng jugi bri bela klat no Menteri rang ba ula sangye ban ya kren bad ki kenhun seng jugi patba kiba penpau persya halor ka ni ka jingja bat ulak ular riki ba ka sarkar kan simkia ban penio ya ka hok jong baro ki bela khalat ha ka jingja ka belaja ka step jong sibaar Conrad sangma ule thu ru ya ki kunhun seng ba ka sarkar Assam ka kloi ben trelang bat ka Meghalaya ha ka bede bat ka ni jingja ha ka ba ka menjur ban ya snok tilang bat ka Meghalaya ban kerpat ya ka sarkar India ban pha toket da ka CBI ni NIA halor ka ni jingja Susu Menteri rang ba Conrad ke sangma ule thu ba ka kunhun mi khmat na ka sarkar Meghalaya kan ye kendu ya Menteri Korbari ka sarkar India Amit Shah mentaka sngi ha New Delhi bat on board pat da ka jinge kendu bat Menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ha ka jingle ke chung usum mukro nim ka sngi na kaliang ka Jaintia Students Union kala IT ha Menteri rang ba ya ka dorkhas ka badawa ya ka sarkar ban bu police outpost mukro Ginong song snong jo kumukro kila pensngaw hakani ka kunhun na ka sarkar halor ki jing baki pat ba ki besong basa khaput ka jela bat ka Assam kimat halaka sngi de ki bon pos na menta ha ka jing sha ban ben Menteri rang ba ulakular ban ra ye ki jing ut baki pat ba kila pensngaw so ha ka ba un let lam ye kan ye sha Menteri Korbari Amit Shah ha ka jing kundu bat menta ka sngi Ha Meghalaya ya ki kali jong ginong let jinglen ki bami na nong ba shalong nim ka sngi la senran da ka jing pahra ki pulit kanang ban yadan ki nu ki jingja ki basosi bon photli ki kali tores ki baket ye ginong let jinglen na shalong ki la yeng lan hajan ka thanat pulit hajalu para ban yo ya ka jing senran na ki bor pulit la sakhiru babun na ki nong wan ki ba na kelang kari bat ki bana bari rukumju ki bela wan kanang na kabenta ka tamasa cherry blossom kila mi no na shalong bandit phano hadien bala mi ki jing penbena na sarkar jela bala pensange lut ya baro kita masa ha kanong ba na ka daw ko jing jah mukro hadien ka jing syasiat yap jong kiri pat ba mukro ka jinglong jingman ha ka song suk song san ha kanong ba kala song seir bat katenat pulit ke jela kalai lek kat bala ban non rapat ia ka suk kasan hakawai kaliang ka seng Kongres ha ka jela kala dawa ba Menteri rang ba Conrad ke sangma udi ban panma pat ba bat ba Menteri ki kampo yeng ke jela ba lak men remboi udi ban hiar sukino halor ke jingle bam sutnyo ke jong ya ki pa nong song snong ka mukro hadu ba sangut ki nong song snong ki do la ke jing ha ka jing syasiat ha ki pulit ke jela Assam Nakaliang ka All India Trinamool Congress kata TMC unong aiktien kani seng sangkirthei usakit go khale ula ujor da kamukot duma sa National Human Rights Commission persa ek sarkar Assam halor kani jingja bampoy perkhat
hak bagi patba balului jong ke Meghalaya kila sya Thombor daki Atiar haki pulut ke Jela Assam. Dr. Mukul Sangma ubalong ru Menteri Rangba Barin jong ke Meghalaya ubalong ru hak juga por unong ilam jong ke liang persya ke yang dobat hawan ke Jela ulalikmi ia ke senong mukro nin ke sengi hak ba ke jing sya siat kalaja. Kali ke kubor kawan sepi na ke All India Radio Shillong. Ya ke jing rakhi ke sengkut snem la penlong nin ke sengi da ki patba ki berang bat ya ke niam khasi tenrai. Ya ke ni jing rakhi la sedang da ke duai ke pirat but se ke jing ya patba na yeng seng mokhar syakamadan waking hajayau Shillong. Ka sengkut snem kalong ke jing rakhi ban kursi ke jai benri khasi ban tengkai bat penek pensa la ka riti ke dustur tenrai bat man la usnem la rakhi ka ha ka arpulai trik unai wing namar de ha ka arpulai trik jung nai wing jung snem khat praspa khandai kundai baki khat ringut ki samla khasi kila thau ya ka kunhun seng ka balatip ka seng khasi da ka jing chumu ban ya da ya ki jingit tenrai bat kalariti ukhasi na ka jing sha Thombor ki we bat ki deiti bat ki emlang salang hadin belajar ka jing sha siat yap jong ki sangut ki nong song snong ka mukro ha ki pulit ka Assam unong yalam ka liang persya ha ka yen rawat thawan ka Jela Dr. Mukul Sangma ulalet cha ka snong mukro bat ulai kundu ye ki briu ha ka te ka snong ki bamun saru bat kumju ri ki bahayeng sem jong ki bala khlat no ha ka jing sha siat Dr. Mukul ulaong babaro artli ki Jela kila deben but renti ki SOP bat ki kendon ki bala bo halor ki senjam ba ki dan kamban shim ha ki bakum kini ki kem hagawai pat kaliang ka seng TMC kala penlong ye ka jing thang mombiti ha Shillong bat ha kaleng ki benta jong ko Jela kum kada ka jing solem halor ki jing imbri ki bala duai ha ka jing sya siat ha ki pulit Assam. Kari India kadai ka wei na pedeng ki santli kiri ki ba 3 minit bah bante lakam ya ki jing kta ki ba mi na ka jing kala ka long kaman jong ka mariang bat ko sun beneng ka bala tip ka climate change kat kum ka kai phot ahlor ki jing trei kiri ha ka ni ka benta ka bala penni dang sen kata ka climate change performance index arajar arpulai bala penni ha ka lempung COP27 ka Denmark, Sweden, Chile bat Morocco kilong ki South li kiri ki berit ki ba don ha ka kedan ka batam ya kari India katnat boarding jo sarkar India kala ong ba kari India kala kiu da ar kedan menta ha ka ba kala poi ha ka kedan ka ba pra ha ka climate change performance index ka parliament jong kari Australia kala ajing menjur halor ka free trade agreement hapdeng ke India bat ka Australia Menteri Rang Badu Narendra Modi ula ai kublai sungu ya Menteri Rang Badu ka Australia Anthony Albanese halor ka ni ka saskular ba ka parliament kari jong kala menjur Modi ula ong ba ka jingi trelang ha ka ban kenti we ka yo ka kot bat halor ka saskular ha ka khayi pateng kanlong ka papdiang subha de ki knun khayi pateng jong kari India bat Australia bat kan pen klan chu ru ya ka jingi te alok ha pedeng ki atli kiri ha ki benta ba kongsan ba pher ha ka International Film Festival of India ka basan pulai ka bala long ha Goa ka UNICEF bat ka National Film Development Corporation kata ka NFDC kiles nok tilang ban kenti ye ki film ki bapen ye ka hok ju ki khna ha ka sin ka ban kong ha ka ni ka kenti la thau ya ka benta ka bakerpang na ka benta ki film ki bapen pau ye ki mat ki bakta ye ki khlum khna bat ye ki samlarit bat halor ki hok ki jongki ha ka ni tamasa pen i film kaba khandai silentar la pen i ya nri tli ki film ki bela penni da ka jingi trelang ka NFDC bat ka UNICEF haswa ben penkot iko kubor ki mat bakong san sa sisen pat let jungo snolem ka kanhun mi khmat na ka sarkar Meghalaya po ka jingelam Menteri Rang Ba Conrad ke sangma ye ki bahayeng sem jong ki bela khlatno ha ka jing sya siat ha ki pulet Assam hamukro dawapan ma patba ka seng Congress ye Menteri Rang Ba Conrad ke sangma bat pha hiat suki ye Menteri ki kampo yeng ka Jela u ba la kemen remboi ujor ka Trinamool Congress da ka ejahar hakmat ka National Human Rights Commission
Bat rakhi ke seng kasih ya ke sengkut senam hapreng ke lek niam ke basangkun. Kat tu ni kubuak lakut ke belawan sepi na ke All India Radio Shillong.